Ni aingo yu blay bo play yangi sasisen ya kene galat ban syakri batte ya ka jingem jinglong mensim jingi lengba kene ka program wan ban mani ngai ka jing kublay ya pi baro haka kateng utrai bat unong penem jungi u Jesu Kris lengba jong kini gisngi ngakwa ban khmi lengba ya ka ktien ka jong ublay kaban wan ra ya ka jing syam mensim haka jing em jungi ya ka jing penlong ka jong ublay bat ka pa penlong ngi ban mani ya u bat haswa ya ka bangin ya chaparang tungin pai shu ublay ha ka jing duai atrai kan rat ngi aingo yeme na mal kini ka step kabang yo ya kini ka por jo ka jing slok na baga ktien jome tayengi bangin long kita ki khon jome ki bayo ya ka jing bam mensim tayengi ka bangin la ban yan kum ki khon ki bla sus pa jome ya lam ya kini ka por ka jing puson ya ka ktien jome ker khu ngi lang barok ki ba shash ko ka na ka bata ka burom jome ngiduai amen ngakan mau ya ka sien ka ban ningkong ka bang ayo ban syong ya ka lingsun berhabang khmi ya ka duriau bat ya ka jing yar ka perthai ngamla ban klem daman ya ka jing snow shaman sim ya ka jing kraw ka jing thau ka jog blay hang ta hi kawan ki kentien jo ka jing rai ka ba ars pa khandai pu ar ha ka jing mut jonga ki kentien jo ka de jing rai nga tharai barok ngia tip ya ka ba ong haba atrai ki kam jong menga perkhat kat nu ngadap da jing lengo ba kraw nga i ki klur nga snow jing riu uperthat keleng saudong kabor jong mi kapau kasam ka bakhat kendai ke yathu ingi syapang u debet ru uba haba ukmi bat perkhat ya ka jing penlong ublay urwai da ka ba ong ki beneng ki penbena ya ka buram ublay bat ka sahit beneng ka pen i ya ka jingle jong u ngamla ban khmi ya ka jing penlong ublay bat ban num dap da ka jing kemen ka ba kraw ya ka jing penlong jong ublay yangi ka bible ka sedang da ka ba thu ingi ba ka perthai bat barok haka ka jing penlong iki met beneng ka sedang da ka kentin ke ba mi na ka syuntur ka jong ublay bat ka ya thuru ba ubreu ulong ubala thau da ublay hi katnu nangi habangi sngap bat mengyo snow ba ki jing start bat ki jing tip ki banang mi haka perthai kilanang pen scam ya ka jing mayan ka ktien ka jong ublay kani ka pendap bat ka wan ra ya ka mensim jongi haka jing yaro ya ka jing thau ka jong ublay haba phai kumnu syaka jing penlong ya ka met ka jongi kalong ka jing phla bat ka jing start ka ba kraw ka jing thau blay ya ka met jongi bat ya ka mensim jongi ban ruai kumba u debit urwai ha ka sam ka ba shis pa lai kundai ngan aingu yame nabala thau iting bat phla yanga ki ba phla ki kam jomi bat kam mensim jonga katip bha ya kata larangin pai syaka jing start sayan ki bati bat yo jing tip syapang ka DNA haka met jongi ngin syam bat ngin saki ya ka jing mayan ka jing penlong ju blay yangi ka ba pen scam mi kita ki kentin jong ka jing roi sam om tangkata ka jing nang yar ha ka jing lap syaduk ki met beneng daki bor ka jing start ka ba mentah bat kor kom ka jing nang yar ha ki hau ki kdo ka ba katnu ka jing phla ka jing penlong jong blay kum ta ruhi ngisham ya ka bala pen pau de ki restan jong ka ni ka perthai bakadon ka jing sedang ya ka jing penlong ya ki baro bat omdon ke ru ka bala long ka bala shu long hi lani ka bala shu thau hi na ka jing
nakabenta ki bangit ublay upanishan na badai ma ubla thau bat ubla penlong ya ka jing mayan ke jing thau baro Genesis ke baningkong Albert Einstein way ni kiru start perkat scientist uba crowd jo hakane pthai ong sabang ka jing mayan ke jing thau blai ong I'm not an atheist. The problem involved is too vast for our limited minds. We are in the position of a little child entering a huge library filled with books in many languages. The child knows someone must have written those books. It does not know how. It does not understand the languages in which they are written. The child dimly suspects a mysterious order in the arrangement of the books, but does not know what it is. That, it seems to me, is the attitude of even the most intelligent human being towards God. We see the universe marvelously arranged and obeying certain laws, but only dimly understand these laws. Lani ladangin ong hagaktian jungi. Albert Einstein ong ngam day uta ubalen blay. Kajing kabang ya tengku kayar palat liam ya kajing mut kabarit jungi. Kakerdan jungi kalong tangkum iknarit ibarung syaka yeng bukot kabak kraw. Kabadon hagaktian kiba per. Ukna ucu berngut berngat ya ka jing penbait berhenti ya ki kot hendrai champang lane snautu ki dai ki kata ha ka jing kmi jonga kalong ka jing sngo jong wat ubri ubastat tam syapang jong ublay ngi ya ka jing penlong ka jing thau kerenti ka ba iplabha ki ba kongu ya laki an Ndengila tang kendiat ban syempang lene ban sngotu yaki. Upol haba ukran syempang gani ka jing pla jo ka jing pelong jo blai uong. Namari kita ki eru ki bam la yo ki jong nadu ka jing pelong ya ka perthai la yo shenna. Bala syempang yaki na kita ki eru bala thau ki balong kabor bom cukut ru bat ka jinglong jong ublay khnang bakin long klem jingkren dong shu rum lenang ban kong dekot bar pho dakini ngakwa ban penken mau ya phi ki parbangit ba ba ublay ulabu shibun ki saki ya ka jing kraw jong ka jing thau jong Ngimlong kita kibala shulong hi lane kiba shumi hi lane haki jik start joki real perkat mentaki ong ngilong tangkum kita ki chemical reaction penban kaktien jublay kay thu ba ublay ula itu yangi nadu ka kpo ka kemi jongi bat ula bu ya ka jing tmu ka bamayan nakabenta jongi kani ka mensim kamsa haka jing lengo lani ka jing bam tip ya ka jing mut ne ka jing tmu ya ka ba ublay ula thau ne ka wanra yangi haka jing shem sim ga ba kraw ban mani bat ban yaro yala unong thau kini parlok kilong ka jing slok leng baju ni step na ka bata ka buram go ublay amen tong nya duai Iwan ban pai ki khmat jingi shame atrai leng baju ni step ban aingu yame bamena kerkhuingi lang baka ktien jeme ai bakan dalong ka badai biang bantai ke donut ke mensim ngi haka bang yat kum ki pilgrim hakani ka berthai kan dalong ka syarak ki kijat jungi man la kaski malaka por to na ye kerkhuingi lang baki sngi ki por baro nang ne bacha kamat ngine yat haka jing sha jeme menta surga ta bom jukot to sngo jing duai ke jungi na bangi dem ngi pan kini baro akateng turai unong sus pa Jesus Christ. Amen.